Ka seng United Democratic Party Mairang Circle mynta ka sngi ka 8 tarik u Rymphang ka la pynlong ïa ka jingïalang paidbah hapoh ka phyllaw ïing treikam jong ka seng kaba don ha ka shnong Mairang Mission, ha kaba la wan ban sakhi lang da ki hajar ngut ki nongkyrshan jong ka seng na kane ka constituency. Ha kane ka sngi nalor u kyrtong jong ka seng u Bah Metbah Lyngdoh, la ïadon lang ruh ki nongkyrshan kiba thymmai kiba kynthup ïa u kyrtong barim jong ka seng PDF u Bah Councillor Wahlang, nangta ka Dr. Eureka Lyngdoh, kyrtong barim ka seng Congress, ka Kong Maduna Langstieh, working president barim jong ka Congress, lem bad kiwei kiwei ki nongkitkam jong ka seng. Shuh shuh na ka liang jong ki, ki la ïoh ruh ban pynsngew ïa ka jingpynshai halor ka jingwan ai jingkyrshan noh jong ki ïa ka seng UDP ha kane ka kynti. Wan mynta sha phi kum ki nongkyrshan jong ka party, nga ngeit skhem ba phi baroh kiba la wan hangne, lada phim pat shim la rai ïa kaei ka rai ba phin ai jingkyrshan, nga ngeit skhem phim wan ra ne. Dei ne ym dei? Dei ne ym dei? Te nga ngeit skhem ba phim shym la sngap ïa ki khubor jong kiwei. Mo, phim shym la sngap ïa ki khubor jong kiwei. Kiba ai khubor ïa uta uba wanrah district un rem noh. Te phi, ka dei ka bynta ïa phi mynta ba phin ai ki vote jong phi, bad ym dei tang ki jong phi ba phin ïawer. Nga ïohi mynta ka constituency ka long, ka election mynta ka long ka dei election jong ka jingsngewnguh. Ka vote jong ka jingsngewnguh ïa kaei kaba nga la pyrshang ban leh. Blei Blei ka la kynti nga lyngba ka jingkyrshan jong phi ban pynurlong ïa ki jingdawa baroh. Nga lei nga dei tang nongtrei, nga dei tang MLA, nga dei tang shakri ïa kane ka kam. Nga thiah dang step, nga thiah dang step. Compare ba nga trei ïa kata ka kam da ka mon sngewbha. Ïoh phi ong, ïoh phi ong ba nga khñium mo. Em. Da ka mon sngewbha. Ïa kaba dei ban ong em, ong em, ba dei ban ong hooid, ong hooid. Tang kata. Ïa kaba dei ban ong ap, dei ap. Barabor nga ju leh ïa kane ïa phi kum ki paidbah. Nga trei ïa kane da ka mon sngewbha. Ta ka daw sa ruh ong nga, ta ruh ba dei i phuh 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 wei te. Kam nga ruh. Te nga trei mon sngewbha te. Te nga trei dukhi te. Kaba leh ruh ka la jingem ba. Dei ne ym dei? Nga trei da ka mon sngewbha na ka bynta jong phi. Teng teng nga mai, teng teng nga kynhit, teng teng nga sneng, teng teng nga pyni ïa phi ka lynti, lada dei kaba bakla, nga ju leh ïa kata. Tangba ngam ju leh ïa kata ha khmat jong paidbah. Marwei marwei ba shong tu kamra, nga pyni ka lynti. Ei, ym dei une. Kane ka long ba bakla. Mo, kane ka duty jong nga. Mo, balei? Nga long tang nongtrei kam. Ba haba nga dang trei, haba nga sngewbha, ngan dang bteng kam. Ka sngi ba nga la thait, ngan ïehnoh kam. Te ngam sngewpher. Lada thiah 2 kynta 3 kynta nga sngew enjoy. Oh, mynta por election ne, thiah 1 kynta 2 kynta la biang. Hooid, ym dei ba kren kai. Te ka ai ka bor na phi iwei pa iwei. Ki buh ki jingduwai na bynta jong nga. Nga sngew ïoh ka bor. Naduh mynstep haduh na miet. Thait na thait, te man la dei ka por. Ka biang la ka biang. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla.